Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. MLA jong ka Maulai constituency uba proses ti Saukme ula ai ka jing kershan ka bapura ya ka jing dawa jong ka kinhon jong ki seng bahalang baper na ka snong Maulai ki badan hapo ka lama jong ka sur kinong Maulai baka sarkar jilla ka deban suspend shipor ya ki pulit ki badan benta ban lek khnra ya ka yeng sa jong ba Cherister Field thank you ha ka step perngap jong ka khatlai tari gubnai nailar arajar arpuwei ka bala poiru hadu uput ba uniu nong elam barim jong ka sengking tiar bala syakhen bean ka New Trap National Liberation Council undo yala ka jong ka jingem aga jing yakren bat kilat pathai khubor ba proses ulaong baga jing dawa ban suspend yekini ki pulit kalong ban ailat ya ka jing tokit bala thung de ka sarkar jilla bakan long ka balai luit bat bakanam don ka jing ya syak silyang yano ru bat meda kasing le kendu bagi nembat ki seng bahalang banda kali nga jong ahi nga kerpat ki namar ba nadakan long kabala skobham irablem banetrilem bada juga por ka ban mi syakmat ban wara biang ka jingsuk jing sain 16 apa mulai pada jelahi barokawai di ngaso komen ban nakaliang joki kelas ngap badang scam nakaliang joki hi ki berhotkin ke seperkat pada ngaso ong ni kawai ki seng halang pada ngaso komen bagini hagini sngi menta kiseng balang ki badan po jong jelahi barokawai bagan thop jong molai kede kiseng balang ki blok responsible ar kom perkhat kar kom padan bat ki berkhotya ki long responsible par ngi ka jeng banda ka liang jong ki kim shimla ai kanu ka statement ka blong provoke lani ka ban pendom lani ban penshit inu ngai so komen ha paborok kiseng balang ki long responsible ha habri barok kaliang dengan scam bana kaliang joki kum kim kaliang joki ru ki jong bagi samla kede galawai jong kari baje beriu par ngai scam mata ka syong samla baka jing temu na kaliang jonga baka jing pat jonga ngadon ka jing chenia ka scam apo jong ki samla seng balang jong ka molai ba jong jelahi barok wai pada ka long ka balak ngong to skob hai rablem hakni kenti ka mata panura yang ka syong suk syong san lakade apo molai ba jong jelahi barok wai kajingker pat jonga ya borok ki seng balang lagdi po jela bar khamta mo pomolai ong to ngini perkhalang perkhat nang mata kajinon kam jong gibriu go jongi ken biang ka kamai kaji ki dio ka trega kta bandrong sedong par kum ba ka sor kum dang liang ka sarkar kum tugi kam ku jam ki la plie ki berkhoi ki la plie par ka de ka por bagini tre par ngi scam ka long ba ha ka bedi ba ka jing sung san kan wan to ka benda ka baar kabenda ka baar ha ka bedi bat ka judicial inquiry teka judicial inquiry hi nakaliang ka jonga karong pediang ya judicial inquiry bat ngi kimidenti ka dong ba kani ka long fair kani ka inquiry bat ngi scam ki brio ki badan benta hang tu hi ngi scam odra dep mi ni ka inquiry ngi scam ki pro ka sapau ya ka jingsha kembalaja ka khalaitrik jo banai agos jo arpo wei hang tai pa bolai kabalai ha kabari bat ke CRP akam hakte pemanang kwar to nakaliang jong sarkar komelekan du nakaliang jong darbar jong molai lapular pat kani ngai ha jing start long nakaliang chief minister kom kalau konbi ke message syaki bat ke basau ke ban hakabade batkin ka suspension na ka banta ki polis ki banta hak tugas ngi ban shim ya ka jingim ko lo jong ba asia hap ban suspend tikani nakaliang jongaro ngalong ni scam ni baka sarkar gadon kam ya kaban perkhat kombala deb ban rai haki rai jong kiseng balang rekat mengar rekat ki badan larai kadlong ba kini ki police officer dan kam suspend hap ban suspend but hap ban lek kat kum kaan pi bong suspension kamut ban penduk kami ubrio ka suspension ka bamut kan long ba shipor kanang ba inquiry kan long fair kan long impartial na ta daw don kam lakum do kan long ban weng no ikini police officer shipor par alat ikani inquiry bakan yan tinga skop na example ka way lon gi jingja ke ba ha po hang thia po delhi ha ka ba wei ni gi he police ulat hap ye gi long kami ha po ha por ba do ga jiki ang thia po delhi
nakaliang jong nakaliang ka sarkar dali kala suspend yung 2 police officer ka tao de top police officer kala suspend di kajingbut ko man ailat bagai inquiry kan long fake inquiry di hang ni ru nakaliang jong sarkar kam de bende ran nakaliang jong ka ban suspend yakini ki officer kadang ba inquiry kan long fair underscore ka ban nakaliang jongi ka long community bat ka ba khado kaji community na kadang jungan hikmat ngikuin community ba kanika time frame time frame ko balbu katu kadi berlong katu hi mende ban pejong ya kata bat ngim kwa ngalong ba kani ka inquiry ko molong mata kan su bakan dili hang ni hang tahi bana kwa nagal yang sarkar makan mancim sidas namang ngila shim ngila du kalau ya kamen sim brio pada ngai scam da dagal yang sarkar da kam long sidas sakni ti ke bro ke nang jangi mukwa ban nang jasu ba kaan kabangin simakti ka sarkar ka jong yek pai ba wat shim yek an pakti de ba sosi ke long mata ba ki brio ke an ki brio jong an ke shim ya ka kalong yek an pakti te kalong ka ige ba sosi ado kata to hakabade bat ka suspension ini opsa ngal ong ngalakran chai man ya ka we ka long haban suspend te kam don kam ya mata ka manakali ka junga ka long menyelam ya ki aya ka long ki ya ki brio na mulai ban kendo yo minister bandwa ban suspend de ka bala rai na kali nga jungi ka nakali nga jungi ngila rai na kali nga jungi ka long komto ban suka suspend haban suspend kami ka don kam nakali nga junga ban le khamha ya sebatai bah hakabade bat kanika suspension yang di officer nga second bah ka habade bat kanika hakanika assembly ka mansawan assembly ka sawan ngin second bah pamene ngal ong EP ban nakaliang jong sarkar kamde ban de ran ban suspend ya ki officer ke betul keti ban sim ko ya ka an hapo ka keti nama kidon ki khap ki bala ja kumtu ko haki benta jong dari India sarkar ki suspend taman lap ban ailat bak inquiry ke no ba kanong fair de kan ni mentaru kabanda ba sarkar community kan ba sarkar terang long bala bahkan weng no shwa kan ni ya kan ni yang suspend ban suspend no ini officer shwa ka assembly session dai la kajar khat bakam la kan sarkar kam weng de ka benda jonga kalau mara po assembly bang session ba po assembly ban substantiate bat kwe ki benda ke ba ki bade hak mukum gini ki kes kila jang jatang hak pi jatang hak benda jongka ri India hi bro kowe